Yeroi try sai sin pat ngai kble phi paro ha kerteng ka badan bor ka jong try ta ha ni video nganam ai ka tin ka jong uple hen re ngan ai kat tu ka ni ka jing pen shai ki badon na pedeng jong phi la ya ko le nga bat phi la kli ru ya ka ni ka jing kli te ngangai ki ba bo na pedeng jong phi mnut ban kli hen re na ka ban ta ki bala nut ban kli kalong ka bade ye phi kli kam long ka ka ba bakla te khna ba kalong jing kur khu pat na ban ta ki tu ki bom nut ban kli jing kli te ngale da kani ka video khnang bakan pensuk ye phi ki baju pet ye kani ka channel bat kham tam ye kitu ki badon ni ka ta jing thmu ban wan man ye kendo ban nga te ka jing kali ka jong ki kat tu ka ni ki bala phone nga ka long kum ne kong phi ju shim pisa kat no haba ki brio ki wan man pha du wai ha phi te bagi ni poi shata ngani tho khindiat ka chunya lenti ka jong nga khnang ba pen ngau tho ya nga te hakapor ka banga dang shong dukan ngadang shong dukan kalau wan ke sur ke jong ublei oi nga I no e kani ke dukan namar ba baro hi singa pelut por hata hapo dukan tenga namla banga tre ka kam ke jong ublei la dang shong dukan tenga shong ka dukan fast food ngala de bha ki briu ki shue yang do lan banga la de bha ba nga iet baharu ka kam ka banga tre han re hapa ublei khot inga te ngala kloi ban I no I ka kam ka banga tre te Henry ban pen em jakpo pat yala de ngasule tangki kini ngasina kini ki ice cream nga supply kini bat nga pendap jakpo yala de dakata ngale ha kopor men met te hade nang topat ngala syong kumbalai snem ngale tang kita ki ice cream hade nang topat para junga ki ong ni kala jopo pala ka yeng ban chu le hang le yeng te wa na da kodukan ba pin le kini ki ice cream te nga ple biang ka fast food nga shu le malu mala pat de shu kum ki por man shwa bat kita ki ice cream te hen re ka kam utrai ka thot bha na mar bale mga tre lang bat ka kam ublei nga tre lang bat kata ka kam fast food runga le biang hi tang ba malu mala pat de shu kum hai ki por man shwa tang bangan yo ban pen mi bai wai bangan pendap jak po yala de te kalau don ke ke por ke bangan don kam pisa san hajar te ngam don pisa te ngapano trai ngong trai ai pisa nga te trai ru la pha e ke prio ke bangam la ban itho e ka lem ne makaru kam itho ya nga te kalawan ban ai kita pisa te ngam shem la tre te hen re hadin ngala sngo tho au pha utrai na mar ki por ke bangadang shong dukan te kemun bangadang shong dukan baha te kemun ngatang shu wai ho trai la kur khu ki kam ki ti ki jonga bat ngala yo hi kata ka jingdon kam ka jonga han re ha bangala e pat e ka kam nga shu tre kam to malu mala kam hok shu kata ka kam ru te ngam la ban yo e kata ka jingdon kam ka jonga te han re ble ru ula pha da kata ka brio han re hadin kata pat kalawan ke sur ka jong trai ka bo ong nga wat nam shim la da ki brio ki ai pisa ya pha te ngam chu shim ke ne ki brio ki ai pisa ki bon ha kham tam ki nong jain test te ki ai bet jinga ha ki la yo jubab le ki jing duai ki kwa pan a hen re ngam ju tre bala da ki pen bor palat nga ju shim bang ju tap no sha pla jing ai ngo ya ki te ki jing ai ki ba ki ai wat ha ba ki ai yang akat no kat nuru tang shi pho ting karu ngam ju kata na kata ka ba ki ai ngo bhai nga bang ju tap no sha pla jing ai ngo ya ki te ki jing ai ki jong ki brio bat nga shu im da kata ka ba yo khindet khansat bat na ka ministry pat ki siu tulot inga san hajar hado menta te hadin tapat kala ya sau snem andala ya sau snem don we u brio jong ble u phone nga no phone nga to brio jong ble u phi te phila le hok sha palat te ngong balai te ong na mar ba ha ki brio ki kwa ban as ngo ba ha phi balai phi kin tat balai phi khang no ke jing kur khu ki brio ki kwa ban bet cha kam ka jong ble ki kwa ban ai phi na mar ki sngo e dai ba phi pan te phi ban priang te hen re balai phim tre ban priang ke jing as ngo ba ha ka jong ki brio la ka long shi bon ne ken dian ting ong nga shep ting pala di utrai na mangala yo sngo da la ka jong ka skor ba ble sha inga bangan shim te ngam la bangan shim bat namar bangam la bangan shim bangan tre full time ka kam jong ple ru ngam la namar de e pat ngan bangan pen kedang yela di kum tang ha ban de hi ki wei pat ki kam bat nga ban tre ru ka kam ublei bangan yo ban pendap jak po yela de te utau brio ong em phi ban tre full time no ka kam ka jong ublei bat phi ban shim ha ki brio ki ai pisa ya phi tang ba wat nam khmi len ti lem ne wat nam bu dor lan ne wat nam o dor ki brio te hadina tang ong a shep ting palat yu trai tang ba to jet ba phi de brio jong ublei te wei ba kawan kum kata ka sur to ngan kali na utrai la utrai un pinsle inga te kare ka mon jong ublei ba nang ne sha khmat ngan sa shim no bangan sa e sin no hi ka kam ka bang tre te hen re la da kam wan ka jing pinsle nganom tre ban shim na ma shep ting palat yu ublei
te ngatang syura kakti ke jonga tang shikentin ngatang duai kata jing penslek ke bajur kalawan hanga bat ngas ngot ho butrai upha enga bangan shim bat bangan I sendon no ki wei pat ki kam khnang bakanam thot ka kam ka jong play te hang tau trai upan sngaw yenga ba ul shuten ju yenga saus nem te wang phala job phala pas ha ka bai de bat ke pisa namar ki briu ki ai pisa nga kat no ngam juk ta han renga thap no bai shwa pla jung ai ngo te ka por jong ka jing ten ju phala pas te namar kata nang ne shakmat phala ban shim namar kita ki batre kam ka bakentang ki di ban bam hiru na ka bakentang bai te ki nong tre ki di ban yo la ka bam te nadu kata ka por ngala nut bangan shim mentala kumba hisnem ai ngala shim haba ki briu ki ai hanre ya kata ka bangan bu dor te kalong ke ke babakla nga ong ye phi kumne ke jingkali ke jong phi ka ba phila kali kalong kat nu phi shim haba phi du wai yangi te ka jubab kalong kumne lada ublei ubu ha ka don jong phi ba phin ai te ai lada ublei u klem bu ha ka don ko jong phi ba phin ai te wat ai om le le re na ma ka jingkur khuru ka de ka wan no trahi te kam de ka bangi ngi kurkhu ma ngi han re ngi te ngi sugar pat nak ka bentak ka jong phi hak mat jong play te kam tam yo don le se ki bom don le te tang ba phin lut ka bai ka li ru phila lut chibon te phin ai da e hi phin wan changa te om le la ra phi don phila ban ai kat bala ka bor jong phi te han re ha ba phim don ru om ju le ngala ban duai ye ki ba ai ru kum ju bat iki bom ai ru kum ju na bang tit ba ba ka do no jong ki brio ba ro lada ki don hi manu hi bom kwa ban ai han re ha bom don pat on ai da e te nakabenta jonga ngambu dor bat ngam khmilen tiru da phi ai ru ye ro utrai la da phim ai ru ye ro utrai nginom chakri nakabenta ka pisa rengin chakri tang man pensingo bahayo blai te ko bakak tin ka jong blai ko ong ya kita ki badon ba ki ya samlang te ken le ya kata henre da ublai klem bo ha ka do nur ka jong ki wat nam ai ha ka ji syangam kwa bangan ya thu ya kene henre namar phila ya kli pat bon ru phis ngo arta tin ban wan yo banga o kador ka ba kham rem yo phia jinjar na mar nga hi ngala lap yala de hi sien nga banana ki brio ba ita i brio ishim ars pa tingka hata por ka ba la kham slem hanre on dala dep danga kali kat no ipan khat san spa te ka long ke ka ba hi te ka ba hai phi ba phi kali ngam dom ngam smo pher ba phi kali hanre ka long ka ba dei ba phi kali te hanre baro kinom nuot hi ban kali te na ka bantai ki ba kali ka long pat ka jingkur ku mga yo ruban bantep shapi ya kani ka benta te to ble ka jingsuk yo ban kurku ya phi lang baro ya ro itrai